department bat ka embus ha ka di day bat ki exam ki basa bat ya kitu ki candidate ki bampat la ban pendep ya ka exam jongki na kadaw ba ki don hapo containment zone dan in contact bat kini ki bayo positif tekat pun ka record jongi ka bangi don na mata ka class 10 SSLC ki don live sound ki candidate ki badu ya exam baro bom yok jele bat nyok sound ki badu ya kawe na arnalai teli ki exam yakine baro ka embus kan sa kondok yak exam na kabenta kine kabaar na kabenta ki cluster HSSLC kiba do banyele exam kawe na analay na saw kamot kidon kanday fa arngut bat kiba do banyele baro kidon kasan ngut kini kilong habaro ka state ta yakine ru ngila decide ngila rai bangin pelong biang ya ka exam na unta kini kibado ban yale kabalai kidon ki minor paper ki basa southly ki computer science ka statistic western music bat ka vocational studies nam ta class yakine ngila rai ban num pelong show exam nam ta kine ta ka embus kan work out itu modalities ba kan IMAX hi ya kine ki subject ta kata kadai ka rai ka jongi minne ta ka exam ka banlong nam ta basa kitu bomyok banile kalong tentatively kalong hapdeng hakiti yo baar jongu banai Julai knang ba katar ngiya consult by department but impact ya situation hapo ka state tambah ya result pat jong ka class 12 la rai ba longkat ba longru ngiriban la man penmi hapo ka life weight rate ubnai Julai kini kide ki rai jung benta ta ya katarik ban pelong ya ki exam ki basa kumno ban pelong ki modalities kin sa ka embus kan sa wanra kan sa issue ya ka notification hakin gisni ki banong